Kung nga urong ba sinong jang ka sinong klium tro nilaju ya perkhat na du badon kan kajing pang COVID-19 alor kajing don jang gikun arngut na kan ka sinong yu badon ko nabar jang ni kajela iwe ide bana Darjeeling in sapoi sibit stengsngi bad iwe badai na ko ibasa ko Karnataka tingim patip lano kasngi ba in sapoi te mariatip ya kan ka jingtip ba kini ki arngut ki kun samla ke jungi basa sebar ngalawat jingtip ha lano kinwan kiyo nem ko por ba kinwan namar liang jong ki ingesem ki kwa hi ban 1 shal jong ki ingesem dan kaliang ke jonga ngalai penduru ikimikpa bat rengkat menin nakaliang jong iwei ikun samla jong kan ka sinong layo jingtip ba menin kasngi por south steng san meje kilami po Darjeeling bat insawan poi speed steng sngi te ngala persang ban wat lai ki buj ki bor ban phone sya ki health center nga phone sya ki doktor sya ki badai pek mi ya kaneka jingpang COVID-19 te lang ba ke jingwat ne jonga ndu menin te ngala yo ke jingbit ka papura te nakaliang jonga orang ba sinong nga sangosingan bat ngala pharu ki bor sinong ye ki nong yarap jong kasinong katau kum ki volunteers hak bang la phia saudong sau blok ko jong kan kasinong ban penbit penbiang hane ke Jakasa te naleng ke jongi kasinong ngila pen bit penbiang ye ke Jakasa ngila bu ke Jakasyong ke Jakasa ban ka Jakasum bat kapan kana bat kalat kumta terter to nakaliang jong kasinong hang ne hakane kasingi ngi kan pau ko jing singkumen ko bakrau nadu kerang badong nang ta nadu ki khat jong ka isi baro bi don lang nang ta ki asya ki agan wadi nang ta nakaliang jong ka head jong ka ne ka school ko bangidon ni kan pau ko jing singu ba nadu dang step jong ka ne ka singi ki lapani ya kata ka musim jong ka jing sim khia bat ka jing trelang na ka banta kajing wan jong ne ukun ukti jong ikum kasinong na kajaka ka ba ulet ban training na Darjeeling kum tau la poi hakane kanok phai singi hang ne sinong jongi ba ni la pen kre ya kane kajaka ka balong ka quarantine jongu ba un chong usa hang ne te nang taru om tang kata ni la pen kre ru ya ki toilet ni la pen kre ru ya ki jakasum jakasa jongu bad bang dep ru ya ka ban ya penbek na kaliang jong kasinong ban pendit pendiang ya ka bam kadi rangkat bat ka yeng kasem jong iba dan nyalai demlong rangkat bat ki kini bat hanan kentei jong u kebaya dan lang hakane kesengi ni na kaliang kasinong ya lapen kre ya ka jaka ban sa kini briu ibadon sabar jong ka distrik ka jongi anda ki lawan phai ngila de penbiang na dong sadong jika sa ngila ai marsi kamera bat kapan kanar ngila ai marsi kamera yaki marti adon sangut ke ngila pen kre baro saut li ki kamera pan kana bat kumju bat jaka bat ki de ban song ban sa bat ki ka umru ngila ai la ka jong kor te kumtang ai kuble lang MDC badon lang hang ni balai sim khia lang ka kam bat kumju ru ila pan sengan ngi po sinong ka thau kum MDC kam tam MDC ru dei banang ni na po sinong hi na po nong jiri dei MDC jong constituency mau hati te kum ta ila don rangkat bangi bani trelang rangkat bangi ke sinong te kum ta angkat pat ba lakum no ka kam ngi kan dei ka long ka bit ka biang na banta jong gini ki briu ba wan na sabar na banta kan ni ke jingja jong kan ni ke jingpang habaro ko ke perkai kum begitu po juga sinong ke jengi kin sadon ki kena ke bawah nabar na ke benta pakin wan phai se lagi sinong kat kum ki jing laj na kaliang juga sakar kala ailat ba ila ban wan phai po jing sinong ti ang ba jong kini singi kerki na kaliang jong ka dor ba sinong ka bala ada form ya ka CCMC ka bedai ka community covid management committee ngila de ban form ya ka bat ngila yo ru ya ke jing itu saya ke surga hang ini talang baju blok rebunan besar di hadin bangila yo kubor banang liang jom gikun jom kesnong jungi kinon pai tingila persiang banyak keren ke bangile benon kam lang mata bendio kasa iki namar kum bangitip senong kendong idon gi ying kiba mla ban biang na kebenta ban le koron rai na kata kadau ka terus nong ngila pembek lang ba ladangin le hang ti po senong ru
kalong ke jaka bakap ngia bat kalong sentar pelat ka ba dei ku ka government LP school kita la daging pak suwe-suwe ngum dot jaka nang ta ka daw ngila penbait ba ka jaka ka ba kini kena kan sa kan long ba naga benta jo menega samsiar ka ba nagaliang ka surkar kala ai sa kasinong gejungi lang ba ka MGNRGS abang iladep komplit setang bangin pentri kamno bagi nong sung kiyo baniri gisya andre ngisngo kumen lang ba jong por bang layo ya gena jaka ang TV iba ki don di kamera ba perpe di bang ila penmang ba kawai kamera na gabenta jong kawai kena te hakabidi bat ken gijing don kam jong ne ngila snai ki pankana ngila penbiang ya gijing don kam hakabidi bu te kai ka bang asu tenat ban ya thu hang ne kolong ba ki kimi gi pa jong gine gi kena kilong ki ba ya trilang bat kasnong na gabenta balak bante lakam ha kabidi bat kajing sapriang jong new jumpang ti na ka banta jong ne nganang milti ha kabidi bat ka na ka banta ki kena ki banang wanru ngin nang persiang ban penbiang kat bala nang bar kidang don gini ki kamera tiba ngihap ban penmang na ka banta jong ki ti kerpang ne ngamla klem da ai ku ble ya ba si marngal ibedi MDC jongi ibla ai mensim na ka banta jongi nadu menin gasngi ilawan hang ne ban pe ya ka jaka ka bakasinong gala penmang bat menta ka singiru ila don rekat lembat ngi naga menta ban ai jingmut ki ai ki bangi de ban le te ngas nguru ban ai ki jing publik kerpang ha ka ban nak liang jungi ila kular naga menta ban ai ha ka bede bet ka bam gebit kadi naga menta jong gini kena te kumjuru naga menta ki volunteer ki ba inbu hapo jong ne jaka ki belong ki nong pek nong pahra naga menta jong gini ki kun ki jongi na po di snong ki bawan na po jong bar state te ngit scam ba Aro dah kejing trilang ngila banjok bat ngila ru ban pun kam ya gane ka jing hikai ke baka surkar bat ki kendon ke baka surkar ka hikai ngi ngin le ya kata de kerpang ngakwa ru benang kerpat ya ki kemi ki pa benang kersan lem kum ka sinong ngimla ban penbiang janai ya ki jing don kam te ke bang kerpat ya ki kemi ki pa gilong ba ibaria sibuk kum ki palong thia nang ta ki jing don kam ki kiuset kiutiu jong ki bakin sumbha menirap lang namar nagaliang jong snong ngilek kat bala andre ya ka bang snong kam la yang kerpat iki bakin persiang ban yarap lem nak benta ki jing don kam diuta Komisi benta ban penbit penbiang hakar kom kabadai ke jakale isolation haman lagi snong kumbala betha da ka sarkar na ka benta ki khun samla ke bon phai shala ka jela ki betrei bat ki bapule na ki wepat ki jela UMDC ke Mohti constituency uba Charles Marngar ula shimkhia hakaba ula lehi dalade sha ki South League snong ki badon haka constituency jongu ki bakentup ya ka kli umtro ka nongjri ka sengku bat ka maulungkhong ha ku ju ka por na ka liang jong neu nong mi khmat ula kentu ya baro ki nong snong bakin mi iben ya ki ne ki khun samla ke belawan phai shala snong Henry kanon kam bha ban ai man simeki na ka liang jonga kum UMDC menta nga ni haka snong maulungkhong wan mai kani ke quarantine center te so kemen nga abo poi ni lamar ke jing simkhia ke jong rong ba snong kinong kit kam snong bat ke jing trelang jong ke snong hi baru ko ringkat ke jing trelang jong gitu ki kemegi pa jong gini ki kna samla ki ba don sabar jong ke jelai te menin ke sngi layo on ma lightly ki quarantine center ba pun be ki snong kawai deh klim tro kawai hanuk ceri bat kawai sepu so kemen ngaban pentip sapi barok ki pai ba nong snong ba kini barok South League snong ki balawan manga chem nga lam nga ya ke jing simkhia jong ki rang ba snong jong ki nong yelam snong jong ki senglong kemai ki seng samla bat ki BDP ai ki ke jing trilang kumno ban ya le persa yau ni kenyang jimpang pasake te kawai kwa ang banong hani kerpang na kamata kini ki kon ki kti jong ki snong ki tau i kini ki lok samla ki ba e sabar jela ki ba lawan pai e ki ba chinangon pai pi na kamata jong pi kwa ang banong ba so ba burom lem ko ngulem kaye ke jing penbet jong snong chere chi chang makia pi chere chi mi pi nani tau sa pi bane chang makia pi cha chi tom lem kini ki kindit singi ki bala penbet na kaliang jong sarkar namar ba na kaliang jong snong hingi i lale chi tom gi ban penbiang nam ta jong pi ai ke jing trelang
ai ke ketiga mon ke diang jumpi na ka benta ban pen ko ngu yala de ban EBP hagi jaka ki ban na kaliang joko chnong lapan kregi te ka pon ke ba khadu kwa ngong ni IP na kaliang jonga kum MDC sibun la ngai ra dekat bakot ke bor nga perchang hinga ban kiner ki ban ai ke jingerap ke jing trelang te gi chnong ki batang marwai gi chnong ki batang arngut kini te nakaliang ke chnong gi chnong bai cham yi kendo urma chnong la iba bat biang hi ke chnong te ainge ke jing kublai ke kerpang nam ta jongki te gi chnong ko mani molung khung hadu khat ar khalai ngut te bepli kam dei ke kam ke besuk nak mata ke chnong ni molung khung te nakaliang jonga ka bala khli soi perchangi i ban kener ki ban ailam ke jingeram kum gani ke por ke kem ke por ke be ka bai kendui kum kari ke jai menru kari India bat perthai hi bar koi te sasisen shimmi ni ke kabu ban ai kublai gi baro kinong song snong haka mau hati konsumsi daga ba wer bakhat ban ye wer lang ya baro kinong song snong ban ai ke jingi trilang jong phi baro kinong song snong min job ikene ke jingi le percha yau ni kunyang jipang sakai kulispa